I could play Pibaro, Kiparlong, such a scene. I get a thing about him, Gabadan bottom, Gajon try, Jung Jesus rest. But I apple me pat, but away am chicken palm chicket. In Patangin a cobor, Shavang Jingpyndait, Gajong Jesu, how we honest. Man bowed on the Gadalan and Patmas, Marwayushong. But you can do Padu Jesus rest, Cabanangala play. Manang Talio EU Jesu. But can you get cobor, Shapang, Jingpyndait, Laha. Ye cranning a cobor Gabaladep. Siapang ginyotli ki Jingpyndait Laha kata ka kitab ka badon ka ketika mon ka jong do blay badon bor padum don mano bala ban bet ya ka ban shim ya kata ka kitab rei tang uwe wan mi ha kata ka ket palu tau long ukon lang brot chang blay marula yap la pen mi snam bad ula sil spa ya ki breu baro daga snam jongu tangu niu long ba bet ban shim ya kata ka kitab ka bakut bat kani ga dai ka kitab chong ka Jingpyndait ya ka bala pandai Laha ka kadan nyau ki Jingpyndait pada kani ka por to ni pek ki Jingpyndait Laha gani ka kitab Jingpyndait ka lan ban reu ni puli ki kentien ka khat ka baning kong ter ni kren ha kani ka por tang lai tili ki Jingpyndait Laha ka Jingpyndait Laha ka baning kong kani ka dai ka yeng naka banta ka hok ba ka jing shisha baga jingkoi ya ka bau blai ai leng bau Jesus Christ bau trai yo ni song te kat bang adang khmi hakmi la wan uta u Jesus Christ bau trai baru la pleno ya ka Jingpyndait Laha ka baning kong wei ni ka jingtau ki ba em ula perta ka sur ka jam ka jingkren ka jongu ka long ko mu pertat bat ulong tu ali tu wan khmi te ngala yeng bangala khimi ban ngala yo I ka Kulai ka ba wan mi ha ka ta ka khet bat ka ka Kulai ha ka rong ka bali kani ka Kulai ha ka rong ka bali la shong ru utau nong shong Kulai bala ai ha u ya ka wei ka renti bat ka ta ka pan snget chong ka jingjop banu nu nong shong Kulai la nyak ka Kulai la pen her ka Kulai la wan ha ka Jingpyndait Laha ka baning kong bat namar kata kani ka chin ka jong blai kong lai hau ka bor bala let mi no de ka ba job theo bat ye ka ban job theo log bai ka Kulai ka bali ka yeng na ka ban da ka hok ka jing shisha ka jing khot ka jong blai ka ba u blai la job theo ye ka ni ka ber thai dau Jesus Christ bo trai u ni u yeng u nong shong Kulai ka ni ka Kulai ka bali u yeng na ka ban ta ka jing job theo ka bala job dau Jesus Christ bo trai bat ya kaban se job theo nak banta kita ki banget per ki bala jet baro ngi magi ya ki bakot ka por ka bakadu ya ka bau ni Kulai bali kata ka Kulai ka bali baru nong shong Kulai wan ya kaban ai biang se sin ya ka jing job theo nak banta kita ki bala pen krek bala long ready ya kaban late no baru try oh ngi yo I ki ki ba ja ki ni singi kan ka Kulai ka bali kala long ready ya kaban pen mi shakani ka berthai bau blai un pan pau langim yo I de ki jong ki khmat hanre ki ka Kulai ka long ready nong shong Kulai long ready ya ka banai ka jing job theo na ka ban ta ki ta bla ri bla samar ya ka ktien ka jong blai ya ka jing pani mai ka jong trai ai bi long bla pan kre bla long ready ba ka ni ka Kulai ka bali ka mi ka ba yang na ban ta ka hok ka jing shishab ka jing khoi ya ka jing job ka jong Christ na ka ban ta ki ta ki bala long ready na kabanta ka jing rong no ka jang utrai ka ba arpat ka dai ka Kulai ka basaw ka ni ka Kulai ka basaw ka Jingpyndait Laha ka ba ar ka wan mi ka dai ka Kulai ka basaw utau jing tau ba emu ba aru la pratha maria pli ka ni ka Jingpyndait ka ba ar ulong tuali tu khmi tu yoni song ngala khmi pada khmi la let mi no ka Kulai ka basaw badu tau nong shong Kulai ha kata ka Kulai ka basaw la ai ha u ya ka white lam ka ba krao kani ka Kulai ka basaw ka yeng na ka banta ka jingma ka ba shirkai ba ka jingma ka ba itrim ba ka jingma ka ban penduk no ya gani ka perthai bat ka ta ka Kulai ka basaw kala ai bor hau to nong shong Kulai ya ka ban shim no ya ka jing suk ka jong blai na ka ni ka khindau lok ba I ka long ka ba sngau shirkai bat ka ba sngau trim ba bakani ka Jingpyndait Laha ka ba ar bau khon lang bro jong blai ula shim
baru la pelino wala loit no ika de Jingpyndait Laha ka baar bat ka ni ka Kulai ka basau ka mi pau batu tau nong shong Kulai halor jong kata ka Kulai lai ka bor ban shim no ika jing sok ka jong bublay na ka ni ka kendau shen ngiyo iya ka ni shen ngin salap ika ni shen ngin samat ika ni pakapertai baro kan mat ika ta ka kendau baro ka mat ika ta ki nyau teli ki kontinen ki dauba ha ka pertai kin mat ika ta ki briu ka ba em ki nongret ki nongba ki nong kendong ha ki dong ka ba per kani ka Bible kong ikani ka tin jong blay ba bau niu nong shong Kulai ha ka Kulai ka basau lai bor ban shim no ika jing sok ka jong blay ti lapan long ki briu ya ka ban yapan yap para maki kadon ka jing yaum snam ka bakraw hagi ri bagi jat ben ri ya ka bau blay la aila kalat ka ba biang bagi briwen khala ka ba mot roi kim tre e ka ban khala ka ba mot teu blay ni shim no e ka jing sok da ka kendau ki briu ken yang ya ka ban ya paniap para maki ken ya snam para maki wat again gi sngi lok ba i ngi yo i hagi ri ka jat ben riu ka jat ben riu ka ri ki snong ka im lang sa lang ngiyo i ya ka jing ya paniap para maki namar ka jing sok ka jong blay kala do no abereng chongki kham tham kat no lok bai apa ka jing sok ka ba blay sa shim no na ga de kendo o ka lok ka jing trim ka lok ka jing ma ka ba shir khai tam bagi briu kendo no e ka jing i ka jong blay ka jing sok ka jong blay ka jing ya tip lam ba bha jong blay kam don chu aku lai ba saw namar ka ta lok bai kan mau ka de ka we ka yang da ka ban da ka jing ma ka ba kraw kaba up ya kani kaba deng benriu jong kaba jong pi ngi mi ki last days ngi kaba khadu tong in pen kre ya ka jingwan ka jong Jesus Christ bo trai bo se shim no ya ka jing suk ya ka bau blai ai leng bau khun ai bingin long ki ba long ready ya ka ban lai baru blai nang ta ka ban ta ka ba lai ka ba khadu ka de ka ta ka Kulai ka ba lai ka Jingpyndait Laha ka ba lai ya ka bau blai ukran leng bau Jesus khun ho yones wong tau nong utau jing thau ba em ba lai la partha maria palai maria weng no la loit no e ke Jingpyndait Laha ka ba lai te la partha utau jing thau ba em ba lai wong tho ale to khme to yo ni song ala khme ba ngala yo i ba ka Kulai ka ba yong kala wan mi pau ha ka de khet ba du tau nong shong Kulai ha ka de Kulai ka ba yong ula bat ya ka tarajur bat ka tarajur ka yeng nak benda ka jing bishar ka ba hok ka jong belai kita ki jing thau ka ba em ke le parta da ka sur ka ba jam le parta ka ba klain bor ha baneng ki ong hakimi kata ka shi ser u kau nak benda ka shi suka pat lai ser u kau berli nak benda ka shi suka ka ba mot ka long ka jing thau ka ba biang ka jing thau ya ka da ka hok ka tarajur jong ka jing bishar belai ka bau blay sa penjasyan haka di ka pateng benriu tau ya ka kai ka pateng ka tau ya ka jing ya sanshar khadar haki office tray kam haki shnong ki tau ki hima ki sima ya ka tare jur ka hok ka jing shisha ka bamsak sap ka bampong bau blay sa bishar log bayit na margada tong in pai in pendam in IT show blay baka ni ka Kulai ka ba yong ka tau na ka jing bishar ka Jingpyndait Laha ka balay kabau khun lang brot un pele para khimi kan mi kata kata rejur ka jing bishar ka jong blai ka khindau baro ko wei tongin long ready ban late no ye ka ban pan kre ye ka jing bishar ka jong blai ka ba hok kan mi ka jing bishar ka ba khaddu ka sngi ka jing bishar kan wan lap ye ka bar thai baro ko wei bo blai sa bishar ha ka sngi bishar ka ba ko tongin long ka ba long palapan kre na ka ban ta ka jing wan khun lang brot ye ka ban rong no ye ka legit ba ka ban kan tai no ken ya ke ba kan tai no e jing ai ke jong blai de ker khu yang ba feeling ba ke khu ba ke balang kot blai de teng shine te ka khmat ke jong ni ken do pat sala shai ke jing pi ya ke Jingpyndait Laha ka ba sao ka ba san ban riu blai ker khu na ka burom ke jong amen and amen.